Tubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net foodish ordar mapi minwan ra mangi hakrdob ying jongpi Kash nong krem Dangshan kalamudoi da ka ejahar shaki pulet jong ka East Coast Hills District halor ka jingkeno pagi sipai langrun jong ka kenhun sipai Assam Rifles kila don kti ban kta kti ya ki pajba nong lek nyong wan ha ka arpsan terik mentau ye yong arhajar arfuwei ha ka por kumba khandai baje ai men kat ba ki dangwan nalaki kam kidong da ka bayat lenti na ka surok PWD ka basam leng ba na ka khrdop nar jong ki sipai Assam Rifles ka badan ha kenton umon ha ka bayadai pakani ka jingja nakaliang jong MLA ka nong krem constituency uba lambor malngyang ha ka arp khandai terik ye yong arhajar arfuwei ulalum kerkie da ka jingelang ha ka balai don lang ka Deputy Commissioner jong East Coast Hills ka kong Isawanda Lalu u Director General ka kunhun sipai Assam Rifles u Superintendent of Police ka East Coast Hills ba Sylvester Nongtenger ki Block Development Officer jong ka Mauring Keneng bat ka Milliam Community and Rural Development Block kentup ru ki officer jong Nat Public Works Department ban ya thiriatai halor kini ka jingja ka bala pendiau hodo ka tatai kini ka jingle meng ki sipai ka Assam Rifles da ka ba pendik bat penthut ya ki pajba ki baya lenti klem kono kadaw hagni ki jingelang nakaliang jong Director General ka kunhun sipai Assam Rifles ula ko ngo ban IT ki bor pulet ki sipai langron ki badon kti ban syok bandat ki pajba hagni ki sngi ilai sim ya ka raim dasngi bangla batha ya u Chief Engineer ya ki Executive Engineer yu Superintendent Engineer jong Pildi National Highway ba amdeshu ban penrung ya ki nung project tang na po ka National Highway kantanumon hadu ka gate yung sipay ngen kentup lang ya katu ka srok jong u sipay kabadon hapo campus yung ki kabadai ka Pilli Road bakan pay lamba siya po umyo pamlakra kan pay lamba siya po nongkram yu pamtia but hagani ka por ladon ka agreement ka paskam ba ki sipay kila ay ka assurance hakmat jong ilang baro ba kinares kerke tika jingkling ong balay pim arrest hadu menta tika mot pim man arrest hadin bangi khat ya kani meeting te la ai por ingi tang khandet singi ba kyong ila identify ya ki personal ki badai jong ka Assam Rifles ki bakhtakti ya ki repay ba ban kem mardor da ka an but ka FIR ka ba ka shnong kada banbo persya igini gibril ki batong kiti bansyo yagi nonglay nungwan bat ngila instruct yo SP jong ka East Coast Hills ba unle kerke but mustn't identify ba ka Assam Rifles ki don kam ban IT yakini kisipay siya ka state police nagbanta ban investigate shushu halor jong ka pang tingi kwa ban pensungo ang ni po nakalingon jonga kumu local MLA jong tiga than ba ngisei bagini gijingja kiwan kha tingala kren ka basyal mentan ba nganum kwa shu ban yakren dada dang mibyang kini gijingja nakaling ka jonga ko mamale ngimban sing in habban khangno yakati ka surok ka bulet ku sipay kawala da khang yate ka surok jong ka pildi gamot kini kinya ne habi henalor tikalong ba today na magata pila ya apologize yung bangin pentikna bakanum jashu namar mentang yung hoy pipi yung kanum jashu na siya wan duway pat udiji uba ka jinglang ju ka ba khamper kanwan biang ka ju ka kis tiknang ba ban enchia ban pentikna ba kanum danshu kanu ka jingja ba ka police department kinsadon ki patrolling duty jongki bakin bu panpet ba ka harassment ya ki padba kamdei banjasho bat ka patrolling jong ki police patrol kinlet chitu ki jaga kha nagapor shakapor banlet ban yapet ban yakhmi yo kadon biang ka jingle don bor nakalian jong sipay ti yamanta ngilapan bet ban bu shwa daga police patrolling ban pet ba ki brio jongi kinyai suk yaisan napo katu ka jaga kabaar ngala kren biang mentan da basyang kitar bay ka gate kabayat lamba napo kanton umon syadu syapo yo pomtia syapo umyo pomlakrai
don kam ban pli ka khlem dakhang namar kumbalong manchua kagit kapli bet kibriu kelet bet yarung yami namar ngiya nagasrok pildi timentaru ngong ba yakagit kabalakhang khadap kabanda wat dayat wat mangaru haban up banyeng bagin pli kagit bateng-teng kimithu kikali dai mano talda yanga kumulong mikmat kimithu hatu gen ithu ikipadba kalong ba today na magata ngashim yagaray kapaskam bakigit kibalakhang deban plino bakinya kabaman bakayo kahat kajingadi jethi jong kinong songsnong kiba marjan kibadi shapo ki jaka kabalong shaba jong ka jaka jong sipai ka business transaction kade banya bet kamujuya tikane kade kabang iskwa ban penso happy menta kajanmit but ngin sadon biang kaju ka review meeting now benta kumno ban wanra ya kajing yajan ya kajing day hapdeng jong kiru padba but ki armed forces namar hagni kapor kari India brogaway kadon haga crisis ka basakay ngidon kani kathma kabang ile pasya baginongsun ki bampaw kadon ka threat ya kari India kabang adang krenmentan ya kini ki sipay ki bawan ngong phi hajaka ban yada ya kari la jong philet matman bat ki briu jong kani kaju hi kari te kani kadi kabangam itnat ngin ha ban yitrelang ban corporate ban numdon chu kanunu ka jingjia nani shikmat bat ka assurance ka baki ay yung ba ngin corporate ngin don lang kata ka jingtrelang kandon ka communication contact ka bakkalong kabayajan hapadeng ka state police bat ki Assam Rifles ini bentang ibang squad ban pensay hagan ni kapor